India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Ki paitbah nong shnong jong kanong ba kabel la ong ba jingiohsngew ya artli ki jingbthei ki bakhlain bor bah ki balapan khnyo ya ka phang pedeng jong kanong ba kabel jong ka ari Afghanistan ha ka janmet jong ka sngi palai la ya thu ki lat pathai kubor jong ka kabel ka jingbthei ka baning kong ka balapan ra mynsiem ya ki paitbah nong shnong jar kala jia ha ka por khandai sanpho baje mestap bat kala but pat sa ka we ki jingbthei ka ba ar hadien kumba ka tok ni minute kate ke jingjia ka don hapring ke jing toket henry la yo jing tiap ba pat don kanu ke jingjia ka bas ngosi henry menta bat baro ki yat be je ranti kumba julong la ong unong aiktin ka sarkar usabi hula mujahid hapo karan san x bat ula benrap shu ru ba ya ki jing tiap ba khambanya ensa penshai kham hadin endala yo ki kai phot ba pura katbah ki ransan social media ladon katok ningut ki brew ki balaya thu baklayosngew ya ka jingbthei bat kilayo iru ya ki drone hakate ka jaka bapthei haki surok jong kanong ba la pentep ya ki babun ki bor pahara bat ki dang talasi ya ki kali layo i uwei unong thok khubor ka jishakri mobile kala hiar haki katok ani ki dong hakatehi kasngi palei menteri ka tanat kambari jongka Afghanistan Amir Khan mutagi ulawan po sha India na kabenta ka jingwan jurep ka ba arsngi ka ba longru ka sinjam ka ba thamai bar ka baningkong hadin ka jing persang jongka sarkar Taliban banyo ya ka jing kershan na kari ka perthai hakaba ka Russia menta ka deitang maka kari ka ba itu ya ka Islamic Emirates